Adien ke Shimti ke Kam como Chief Executive Member ke Khaïi Autonomous District Council KHADC uba Shemborlang Renja MDC ke Voice of the People Party VPP na Lengkerdam Light Kyrwoh habakran sigilat Puthai Kubor hakat no pai singi arphatrik rumpang arja opsan ulaong baga Executive Committee batamai ke Pynbeit daki MDC na ke party ke Thung badnom ai trading license ki barjala na ke bentak ki nunu ki kam ki bala bantrai daki trai muluk nolor kania ulaong baga Executive Committee kani kren ban Pynbeit ke building bylaws kerkom thungkam council nolor ki weipat ki man thì cái cam ki ka ba khmat kat tu kan teli ngan pen pau na kinon chibon ki kam ka council meni ka pendap te kombangi la ang not na do bangi sedang mentau ni ka parti na do ami isha khmat na ka dan ka kam ka jongi na ka banta man wan rai sincha ka da ka bet bo hoi te ni ko ka ba khmat ko ngi bo ka lang bangin streamline ni pen bet Ryntih ya ka office job the social ka tadi ka ba khmat ka bangi ang not na ka ni ka isi ka thamai bangi pen bet Ryntih bangi streamline ni office job ka juga district council nang ta kamat ka ba ar ka bangi bo ka long man bo thong ka long ba nam ta ka trading sen ya hawde ka trading sen ka long ba inom issue thmai trading sen ya kino no ki kam ka ba ki khasi jungi ya bantrai ka tangi bo ak ma da ka thong jungi ka bangi ya pet ka ekalat Ryntih ka bangi le ngin pen pet Ryntih pen pet Ryntih ka kom ki Ryntih ka ba dai kanang ba ki samla ka jungi ki badan ang not ta ban yang ka jungi ki jat kinom do jingkermen pani kumbaka an kalau dan apa tingin buat Ryntih kita kan lalu benang penskem nang penpai nak penpa nang bagai ka bagi anut kinyo ai kata ka anut ka jengki de haka badai baka benta ka balai ru ka bangi ju sngo ka jeng khot ka jeng nam hoi ka council ka pengkhre nak kam ta ka bading bai lo ka jengki den reng yo ka jeng nam lo ka badai baka jeng dan ka tu ka ni ka bai pa ka du jeng lamba ka ni ka bading bai lo baka council ka ya de nai lang jeng ngi anut ba in pet Ryntih kan ka kam ka ba ha bangi dan kan ka bai lo ba kan num dan ka jing Pynbeit ka jing Penthlia ka jing Pendik ni man kata ro ya ka kam ka ba ki long ying kam tim kam tam ek long ying ki baduk ki ba dan jang dot man thau la ka jing ying ka sem jing ki halai bor ka ba ki la de lamba ka la ka council ka Penthlia Pendik la council ka oi ka dor ka baram sen kan long ban ka jing do jing kermen ki long ying ki ba dan ang lot man te ying jing ki Sila ka council jong yingin pet Ryntih ka niru ba dan ka an ai ba ka an ka nong long pat ka jing penduk jekermen ka ban Pendik ka ban pen kata khli ya ki long ying long sem ki ba ang not na ka ban ta ban thau jong ying ndrei na ka liang ka bai long in pet ba pat ba ba ki thau ying khau sem ka num ka tai ka mai mariam ka num pen chakhli ya ka ba di dan ta kham tam ro ngini ha pet ro ka bai lo ka bai ngini ki kinja jing tei ki blok ki komersial ki to tengi ka ban pet ba ngin story ba kono kala Ryntih ka bagi di belek kanang ba kono wanra kono do jeng ma ba dia na bot dinang taru ka we na pedeng ka ajang not jungi kalong bangin wanra dia ka polisi tongkam tungjam amar banga hakajing pet ke jongi kujuk dengan jongai dan leng malai na shu shifting dengan nang study ka de ngi shifting bo yo ka council kadan hakata ka mangi kren economics ka disguise on employment bo yo kadan hakata ka put jonga juga discuss employment apa ka council dengan pet pa polisi tungkam ka di ben long ba nilai keloi ka ni kanang ba kanang ye be Ryntih ba kino hi ka ba rong apa ka office jong council kanang da ba ki Ryntih kanang ba ki kun samlahi ki ba di hak banyo kinyo kanum na chu ka ba shu le lemo ya thong ka ba yaman de kata den atas ko di ki kam coba ki kanang gibon ha ka ba ba culture ka ba ha ba ka tin ka tele ha ka ba ba kandau ka siap aga wadai bagi kami mariang ka forest kini kita ikitur ki madi ka bangi kan kata ai marba kano ka sarkar hi nalor baka penbiang ya ki ya kolong berewan penbiang jurang kam jong sibat jong ki imlang kasalang ringim klet pak badai baka mariang ngini ban pet baka kami mariang jongi kolong ba seso kami mariang kolong ba pengat kanang bangi laban imragat angkat ro bat ka kami mariang tenang tarung ka wen pen komentar ka bangi haban pet ba kolong ba kapot kani na kaliang jungi ro ka wen na pen ka bangi mat ka pen kepangi ke jeka ki brio ki beli masa kapot sesingin pet ka do Ryntih ka bangi laban wanra iki ke jingan ke jing so kermen ke jungki lama kani ke isi ka bangi tre berkat bagi council ya ko we na ka mata ke jing anu jungki pai pano shi ngi bisa kapot tadi ki imat ke bangi ko ban pa awade ba kata mo nga syuk ngaladang bakala nang laklet dan gawe ke senam ka ba
nak koi ka kan hon ka bangi layo banya let ka tu ka ni bani kendu ki pai ban sang ba de ka tu ka rai marwet nganom ong ai ya ka bantan dai layo bani kendu ki perlok ki rong ba ki long kami ba de tu ki jaka tinggal aktif ka lentiat ka ba komno ka long ti jaka tu den rai nak liang jungi kom council ngin shong ngin ngai kendu ngin study shu ba ai ba kendo ka jungi ka long ka ba upai ba hi de ban yo ka jung tai de ba kan chulek chaki ba ki mon ki ni ki we ar ba kin ai ngin shong ngin pet ma long menta man chuang ong epi nga let kum ta nga let kum ru pai ba let kum ru chimet let kum sekolah ten rei la lang ngim ta ngi shong bat kum ka isi ten leng ju sing ngin shong ngin pet ngin study la ra ka long sha kum ka ta ten nang ju ngin pet ke ka ba ka lat nanti ka ba gi de bele ada ben chim da sinjam ko ba e ni ngin ya da kan kan ti ba ba ong pi ka ngi kum ka ta ni dan ta ni we kan do ka ai ba ni kan do ju ngi kan de ngi ya ju ta yo ni và xem ở đơn cả anh còn gì cái anh nó khai nhập study biang deh baru khai cái anh cái badan apa dus konsul cái bela penterekam dia amat study dan dan ro ki bill ki bedang saro thì cái tu ki bill ro ki bedang saro này lian jungi ha bai ban study ban ai jung mut là đây ban pen phang này pen phang su kita baru khai Habatin pej bahagi ki shop plus F Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki batai kamet Namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai khan diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat la ne ka rukom shet yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta ka sngi. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.